Ade, phi ïa mih na ei kumne? Oh, ma be. Shesh me, ha kato ka sngi me wan pynwit ïa nga ba nga khwai me. Ei, ei, ngam ïoh shuh. To tnat shuh me ïa me. Oh, phi ruh phi khwai? Hai kan. Me tip ba nga la 16 snem nga la pynlut na bynta ka kam khwai. Oh. Hynrei ngam pat ju ïoh ei ei. Ade. Na ka liang ka pisa. Oh. Te kane ka kam khwai hi ka long ba ka dei kawei kaba phi shu pynlut ïa ka pisa khlem da shongnia. Oh, nga lashai nga mut ban leit khwai competition sha Smith. Ka dor kaba ki ai prize 10 lak. Bad ka lucky draw Bolero. Shatai. Heh. Ka bai ruh bad katno? Kaba khwai bad ka bai lucky draw katno? Oh. Ka bai rung 5000 ka tiket. Bai lucky draw 500. Bai kali 3000. Te kat kata ka pisa ka jinglut da kheiñ lang ïa ki baroh ka poi haduh 8000 shiteng. Kata ka long ba ka dei ka kam kaba la khia te. Ho, phi batai phi ïa kata, ngam sngewthuh. Ngam sngewthuh. Ka pla la jong kein. Te paralok, kat kata ka jinglut, lada phi shu thied ka dohkha na ïew, katno ka la long ka jingkhawai bah hapoh ïing la jong. Te pyrkhat kein ïa ka jinglut, ïa ka jingsep, kumno ba phin pynbiang ha ïing te. Phi pyrkhat tang ïa ka lak te, kata ka lak te shano? Ym lah ban long kata ka lak. Lano lano ruh ngim ïoh kata ka lak. Te phi wan hala phi ïa kata. Wan ai pisa ma phi ïa nga. Katba nga mon kein ïa ka pisa jong nga te. Ne phi mut ba ngam don? U peit nga la khreh. Ka long kumne kein, ngi shu pynong paralok. Namar ka jinglut kam dei kaba kai. Te ngi haba ngi ïakynduh shi paralok te ngi pynong, namar ïoh lehse lashai lajisngi long ka jinglut ka jong phi la palat ïa ka lak, ka long ba nangno ba phin ïoh pisa. Ka la bha ei ba lada phi donkam ïa kaba phi kwah dohkha, ka la bha ei ïa phi ba phin shu leit khwai ha wah, kum ka long kawei kaba phi leit ïa kaban kilan met te shapoh wah. Te phi leit tang shapoh nan te ïoh lano lano phim ïoh kata ka lak te kam myntoi kein ïa phi. Lashai ngan leit beit namar ha wah ym don lak te ym don phew lak. Nalor ba nga la phohsniew lypa ngan teh da number 1 khwai ba biang bha ba ngan ïoh 10 lak ngan rah. Phi wat ju hala than mo. Phi trai kata ka jingphohsniew jong phi kan urlong. Ba lashai phin rah kata ka 10 lak. Te tang ba lashai ngan leit kumno sha ngan leit ne ngam leit shuh ne. Te kaba la sngew lyngngoh kata ka jingpyrkhat jong nga to. Peit shane. Na ka liang jong nga ngam khang, ngam ong ei ei ïa phi. Namar ba na ka liang jong nga ngam pat ïoh ban ai ei ei ïa phi. Hynrei haba ngi ïadei shi paralok, ka long ba kawei ruh khamtam ba phi la kham rangbah. Te ngi shu ïa pyni ba ka bha ïa phi, nai leit shuh ïa kaba kum kane namar ba kan long ka jinglin bad ka long ruh kawei kaba pyni nuksa ïa ki khynnah kiba dang san lashai lashisngi. Ka bha ïa phi ba phin ïehnoh syndon ïa kane ka kam. Te peit namar ba nga la dep mad ïa lade. Te na kata ka daw, nga sa ong ïa phi ba phin nai leit shuh ïa kane ka competition namar kam long. Nga la leit ïa lade haduh mynta ngam pat lah ban ïoh ei ei. Te na kata ka daw kein me ba nga sa leit pynwit ïa me hato shisien. Isih de me kine nongkhwai ko. Te ma phi paralok mo. Nga la kum pynsait lah mynne. To ngam sngew ei ïa kata baroh ba phi la pyni ka long kaba dei shisha. Te nai leit shuh tu ka khwai competition. Lashai ngi leit khwai noh sha wah mo. Hoi ka biang. Ïa. Biang, ah? Leit khwai noh sha wah. Ïa.